Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka President jong Civil Society Women's Organization ka kong Agnes Kharshiing kalapan pawi ka jing sungu Diaw halor ka jing bam IT jong ka sarkar jalaya ka jing Tohkit syakatanat Central Bureau of Investigation halor ka Jingshah Thombor ha kinong ti doyong ha ka pratrik upnai naiwing jong snem arjar khatpra ha ka shnong Sohshrieh ka bahab ha East Jente Hills District. Kakong Agnes Kharshiing ha kajing ikren bat ka Batisi TV hadian saubnai kajing Jingshah Thombor bat ka amita sangma ha kasnong Sohshrieh kalapun pawi kajing sungog Diaw ya kajing bamla jong sarkar ban IT ya kajing Tohkit halor katay kajing Jingshah Thombor syakatanat Central Bureau of Investigation wat hadian kajing kerpat nagapor syakapor na sarkar jela. Kakong Agnes Kharshiing ka balongru ka President bapaw khmat bha jong ka CSWO kalau ongru ba kajing dawaya ka sarkar bakan IT ya kajing Tohkit sya ka CBI kalong halor ka nongrim banlap ya ki daw tenrai halor ka jing ti bat shalan be anyu doyong nam Meghalaya wat hadian baka National Green Tribunal kala penjari da ka hukum ban khang ya kajing shalan bat ti doyong tliu khnai ha ka jela barok away ni kwa hi ka ta CBI namar kalong ni ni tip baka nexus ka don ki polis ki don tilang telada PI ya kita hi bakin Tohkit te utu unda Tohkit tang uai phimut pentip se ki senior jong te senior jong ki kin ong ba ya mewat ai da kumta le da kumta kandam le kata nama kimla baju ai report be maki kin hab ai report chi bahe te khnang ban lai kin iki hi ong ni sa ong ai da ka independent inquiry and CBI inquiry te haba kajing bom tre ban ai kalong no ka balengok nama ngi pet shwi kilong ki step ban tre mo ki ui hakani kitu ki sapo New Zealand pet kajing tre kam wood hapo suppose ngi ki penmi ka order ban penduk ka to kajing ikum kita kan ki ngi kwa ndrei le yu banyabu kita ki brio ta kinong elam ini lada ki merap kalau feel kan ngapet kata kajing iu kalau feel sisya ba wat katu kajing yam itu ki kesan hapo kesan ha bagi degi baduk kita ki baib kemut phimla asu ban wanra ban pet ya ka hok ban penluat ya ka met jungki bapli manu bom kwa ki bahayeng ki kwa ami ka met jungki balai ki kwa ban wat ya kajing sisya nilalong no kumba kamsalia bat lada kim salia tang yangi kemut kisalia langi ki beiru mo namar ba lada kamut ia ki bakwa hi ban tre ka hok ban tre ka babha kamut phinum yo lat te menta hakanu no ki kam ki bon ki brio bapli ki kwa wat ki bakwa tang ka kamru phinyu i piyo ki yo kam dei tang ka kes jungi ka jingsho ndai wat ka kes kwa kam bapli ki bakwa kam menta tang ki brio la jong ki kin yo te kum kata te kamut se ai ken phinyu yo hok kimut kajing thom yangi kalong ban penting lang ikiweru ngakarpat ikiwei bro wat nomia tiang om dei ban tiang haba udon ublei phim dei ban tiang bat ngim dei ban ailat ya ka bam sap lani ka jing Thombor lani ka jing kamai ki kat tu kat ni namar baro ni de ban imrenti ban ya chakmat ha jing bah kalau aja ka jingja ka ba iu ba ngi om de ngi shuli kam kai shata ngi le ban yarap ya ka jing do jing ayu je ki ba bon ki bri ba sham jing e mo te rei la sha Thombor hangi bre kum tu te ngi lang dawai ka ta CBI handrei ngi klampat yo e ta CBI kan but kam sohun kan kerkom iu namar ba kibun ki brio bun ki klampat ki batip bala ban kem but ki bala ki bayo kem ru la yo ban ti hospital ta kam dalong transparency kata ka iu jong ki kai te lada kani kalong no lada ka ja yangi ti ki bay bun ki ban mangingi le taman chondur lada lasai ki balik chondur ki batre ki kum ki media ki le chondur kamut unsuya target no kum tate kamut ka hok kanomi lada fikwa tip ki jing shisha kanu ga news lada kam dei ka ba shisha da pimyo le da ki dor te se ipin la ban iu ndai menta ki pen ki kwa ban pendko ik ta kirkom
trehok phi kelong ba susi ba kipat bahi ki wan ra ka change mo ka wan ra change ti ni nang mudur ngin yo kan kataka ka jing bishar ka ba trehok hanrei kani ka jingja ka ba jai ngi ngamde ban ong o ka jingja jungi phi menyebut kamut kata hanrei kala ban target ya ki beide te lada kadon kum kata ka jing ko ngimla ban ong gen bakatre ka ba try bet gen hanrei ki long kumba kumki kersan bani kinong le Thombor ngi ken